Khublei ïa phi baroh ki nongsngapkai ïa kane ka channel mynta. Nga trai bun na pdeng jong ngi, ngi tip ba ïa, ngi tip ba baroh ki ri jong ka pyrthei ki don la ka jong ki jong ki kynhun nongsngewthiat lane ki intelligence agency. Kum ka India ngi don ïa ka RAW, ka R&AW, mut ka Research and Analysis Wing, nangta ka Pakistan ngi don ïa ka ISI, Inter Service Intelligence, ka America ka don ïa CIA, ka Central Investigating Agency, bad kumta ter ter. Kawei pa kawei ka ri ki don la ki jong ki jong ki intelligence agency. Te kine ki intelligence agency ki lane ki nongsngewthiat ki ïapher bak la bak ka rukom treikam na ki shipai. Kine ki dei ki nongïeit ri, ngi ju bna ba ki shipai ki dei kiba ïeit ïa la ka jong ka ri bad ki kloi ban ïap na bynta ka ri. Te kine ki nongsngewthiat ruh ki long kumta hi kumjuh, hynrei kaba kham sngew ki long pat de kiba kham, ka kam jong ki ka long kaba kham jynjar ban ki shipai. Ki shipai haba ki leit ïaleh thma, ki nongshun ki leh thma marpyrshah, ki leh thma markhmat, ïasiat markhmat. Bad haba ki shipai ki ïap, ka ri baroh kawei ka sngewsih, ka ïam pangnud, bad ki da leh don burom bha ïa ki met ïap jong ki, ki da thep bha ïa ki synduk, ki da tap da ka lama jong ka ri, bad ki da pynlong da ki program, ki da pynlong ruh da ka parade shuwa ban tep ïa ki met ïap jong ki. Bad ym tang kata, ki bahaïing jong ki ruh ki ïoh ïa ki jingmyntoi kum ïa ka pension, ki ïoh kum ïa ki jingïarap na ka sorkar, na ki NGOs, nangta na ki riew paidbah, ki riew shimet kiba ai donation. Ki ïoh ruh wat ïa ka kam, ka sorkar ka ju ai kam ïa ki bahaïing jong ki shipai kiba shah pynïap ha ka thma. Ju ai kam ïa ki bahaïing lane ïa ka lok. Hynrei nalor kata ki ïoh ruh sa ïa ki medals, nangta bad ki certificate. Hynrei kine ki nongsngewthiat pat de ki ïoh, naduh shuwa ba kin rung sha kano kano ka agency, kine ki nongsngewthiat ki ju ïasoi ïa ka soskular kaba ong ba lada kine ki nongsngewthiat ki shah kem ha kano kano ka ri bad ki shah kem ha kano kano ka ri, ka sorkar, kano kano ka sorkar jong kano kano ka ri kin ym pdiang lane kin ym ithuh satia ïa u ba u dei u nongsngewthiat jong ki. Te ym tang kata, ki bahaïing jong kita ki nongsngewthiat ruh kin ym ïoh jingmyntoi ei ei na ka sorkar, namar ka sorkar kan ym treh ban ïarap, namar lada ka tang shu ïarap ïa ki bahaïing jong kita ki nongsngewthiat, ka pyni shai ba ka pynpaw ba kine ki briew kiba shah kem ki dei shisha ki nongsngewthiat jong katei ka ri, jong katei ka sorkar. Dei na kata ka daw, wat lada ki kwah eh ban ïarap ruh, kin ym treh ban ïarap. Te kane ka dei ka jingïapher hapdeng jong ki shipai bad ki nongsngewthiat. Shisien ba uno uno u briew u la rai ban leit rung ïa kano kano ka kynja, ïa kano kano ka group lane ïa kano kano ka kynhun jong ki nongsngewthiat, kaba mut ba u la rai ban aiti beit ïa la ka jong ka jingim bad ka long kaba risk bha ka jingim ka jong ki naduh sdang haduh kut. Lada dei ba ki lait, te ka mut ka la dei ka bok ka jong ki ba ki lait suk haduh ban da dep ka mission. Hynrei lada kim lait, ki da shah kem pat de, kata ka bainong kaba ki ïoh. Balei nga kren shaphang kane ka subject mynta? Namar ba nga kwah ban ïathuh khana ha phi ki nongsngap ïa kane ka channel, ba nga kwah ban ïathuh khana sha phi shaphang uwei u nongsngewthiat uba la ïoh ïa ka nam kum u nongsngewthiat ba shyrkhei tam ha ka pyrthei, ba shyrkhei tam na ki nongsngewthiat jong ka pyrthei baroh kawei. Une u nongsngewthiat u dei u nongsngewthiat jong ka Mossad. Bad ka Mossad la ong ba ka dei ka kynhun jong ki nongsngewthiat kaba shyrkhei tam ha ka pyrthei, kaba triem tam ha ka pyrthei, ha kaba uno uno uba shisien ka Mossad ka la buh dak saw kan wad beit haduh ban da ïoh ban pynïap ïa ki. Ka don kawei ka mission ka jong ki, ka operation ka jong ki dei kaba neh haduh 20 snem. Ba kata ka dei ka Munich, ka jingshah pynïap beiñ jong ki player Israel jong ka Olympic ba long ha ha Germany, ha kaba 11 ngut ki player jong ka Israel ki shah pynïap ha ki sipai Hamas ne ki lehnoh Hamas. Te shaphang kane ngan sa ïathuh khana pat ha kawei ka por. Bad mynta ngin ïathuh khana shaphang une u nongsngewthiat uba kane ka Mossad ka ïoh ïa ka nam kum kaba shyrkhei tam ha pyrthei dei na kane ka jinglong ka jong ki ba ki long kiba triem haduh katta katta. Ki wad beit ïa ki nongshun jong ki haduh kin da ïoh pynïap. Bad kane ka Mossad ka dei ka nongsngewthiat jong ka ri Israel. Te ka kyrteng jong une u nongsngewthiat uba shyrkhei tam ha ka pyrthei uba la ïoh ïa kane ka nam ka dei u Eli Cohen. Te u Eli Cohen u dei u khun jong u kpa jong u u dei u Jew, katba ka kmie jong u pat de ka dei ka nong Syria. La kha u Eli Cohen ha u snem 1924 ha Alexandria, Egypt. U la heh la san ha Egypt, u leit pule, u leit skul, u leit haduh ban da dep ka jingpule jong u, u don ha Egypt. Te une u Eli Cohen naduh u dang rit u don ïa ka mynsiem ïeit ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ïoh lehse kane ka dei namar ba u ïoh ban tip, u ïoh sngew ïa ki khana kiba la ïathuh da kiba ha ïing lane da ki briew shaphang ka jingshah lehbeiñ jong ki khun Israel naduh hyndai, ka jingphet wir ka jong ki ban shah beh na la ka jong ka jaka ban phet wir kylleng ka pyrthei. Bad kine ki Israel kim ju don ïa la ka jong ka ri naduh hyndai. Tad haduh snem 1948. Ki haba ïathuh khana shaphang ki Israel, ki khun Israel, ha nga hi marwei nga sngew, nga sngew ïeit, nga sngew jan bha, nga sngew ym ba ki dei la ki jong ki jaitbynriew. Ïoh lehse ka dei ba ngi ki Khristan naduh dang rit ka Baibl ka ïathuh khana tang shaphang ki khun Israel naduh sdang ka Baibl haduh ka jingkut jong ka Baibl. Te dei na kata ka daw imat ba ngi la ïohsngew naduh dang rit shaphang kane ka ri Israel, kumta ka don ka jingsngew ïeit, ka jingsngew jan ïa ki. Te kane ka Mossad kaba une u Eli Cohen u dei u naduh dang rit u don ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew bad ynda u la leit skul, u la leit klas, u leit pule engineering. U la pyndep ïa ka jingpule engineering jong u, u la leit ban tyrwa ban rung sha ka Mossad. Te hynrei shuwa ïa kata u ha u snem 1950, hadien ar snem hadien jong ka jingïoh jong ki Jew ïa la ka jong ka ri, kata ka ri Israel. Ar snem hadien kata, kine kiba ha ïing kiba ha sem, kine kiba hynmen para jong Eli Cohen ki la phai noh sha Israel. Katba u Eli Cohen pat de u dang sah hapoh Egypt, Alexandria, ban pyndep ïa ka jingpule engineering ka jong u. Te u Eli Cohen u ong ba ha kitei ki snem, ka la don ka jingïakajia hapdeng ki Jew bad ki Egypt. Ïa katei ka por jingïakajia jong ki, u ong ba kine ki Egypt haba ki lap ïakynduh ïa uno uno u Jew, ki ju kem bad ki ju set jail ïa u. Te une u Eli Cohen u la ïarap ban pynlait im bun ngut ki Jew, u la ïarap ïa ki ba kin ïoh ban mih ban phet na Egypt ban leit phai pat sha Israel. Te na kata ka daw kine ki nong Egypt ki la don ka jingsuba sniew ba u Eli Cohen u don kti ïa ka ban ïarap ban pynlait im ïa ki Jew na ka ri Egypt. Te ki la kem ïa u Eli Cohen bad ki la set jail ïa u bad ki la tohkit ïa u, ki la phah sha court. Hynrei kim lah pat de ban pynshisha ba u leh ïa kata ka kam. Te naduh ba u dang samla hi u Eli Cohen u don ïa ka sap kaba pher, kaba u lah ban leh ïa kano kano ka kam khlem da ïoh, khlem da shah kem. Te kane ka sap ka jong u ka la pynlong kham tbit shuh shuh ïa u ba un trei ïa kane ka kam. Te u Eli Cohen u don ruh sa kawei ka sap kaba kham pher kham phylla na kiwei pat. Bad kata ka long ba u nang bha ban kren ïa ka kyntien jong kiwei pat ki ri, khamtam ki ri Arab. Te shisien ba u Eli Cohen u kren ïa kano kano ka ktien jong kano kano ka ri, phin ym lah, ym don uba lah uban pynïapher la u dei u trai shnong ne u nongwei. Namar ba u nang naduh ka rukom ring sur haduh ka rukom action ka jong u, Ka long thik la kumba u dei u trai shnong nangtei bad u shong u sah, u heh u san ha katei ka jaka. Te kane ka sap ka jong u ban nang ban kren ïa ka ktien Jowai ka la ïarap shibun ïa u ba un ïoh ban rung sha ka Mossad. Te hynda u la dep ïa ka jingpule ha u snem 1956, 57, u la leit ban apply ban ïa rung sha ka Mossad. Te la ong ba ha ka por ba ki interview ïa u Eli Cohen, ki la sngew ba, ki sngew ba u dei u briew uba tbit bha bad uba biang bha ban trei ïa kane ka kam. Hynrei ki la kyntait ïa u. Haduh lai sien lai wait u la shah kyntait ban rung sha Mossad. Bad kane ka dei tang na kawei ka daw bad kata ka long ka jinglong ka jong u ban long u ba u don ka jinglong hangamei, ka jinglong self importance ka jong u, bad ka jingsarong ka jong u. Te kane ka jinglong dei tang na ka daw ba u don ïa kane ka jinglong, u la shah kyntait noh. Bad na ka daw ka jingthrang eh jong u ban trei, haduh lai sien lai wait u apply hapoh ka Mossad. Te kine ki rangbah shipai lane ki rangbah jong ka Mossad ruh ki isynei ïa u bad ki ithuh ïa ka jingthrang jong u ban trei na bynta ka jaitbynriew. Kumta ki la shah ïa u ba un trei kum uwei na ki rangbah shipai. Te la ong ba u la trei ïa kane ka kam kumba katto katne snem bad ha kawei ka por ka don une u heh duh jong ka Mossad u la wan sha katei ka jaka. U la wan na ka bynta ban wad ïa ki briew na ka bynta ban phah sha Syria namar ba ka la don ka jingdonkam kyrkieh. Ki la ïoh jingtip lehse ki Mossad ba ka Syria ka thmu aïu aïu kaba sniew na ka bynta ki, la don ka jingthmu kaba sniew na ka bynta ki Israel. Kumta ka la donkam kyrkieh ïa ki Mossad, ïa ki Israel ban phah briew sha Syria. Kumta une u heh duh jong ka Mossad u la leit ban peit ïa ki file. Lane u la peit ïa kine ki file kiba shah reject, kine ki samla kiba wan tyrwa ban rung sha ka Mossad kiba la shah reject. Te kumno re kumno u la kum pule ïa ka file jong u Eli Cohen bad hadien nangta mar shu ïoh ban pule ïa kane ka file jong u Eli Cohen, wut wut u la phah khot ïa u Eli Cohen ban wan ban ïakynduh ïa u. Te kumta u Eli Cohen u la leit bad u la ïakynduh ïa une u heh duh jong ka Mossad. Mar shu ïakynduh une u heh jong ka Mossad u la tyrwa direct ïa u ba un leit sha Syria na ka bynta ban leit syntiat na bynta ka Mossad. Te u Eli Cohen ruh khlem da pynslem u la leit, u la pdiang ïa kane ka kam da ka jingkmen namar ka jingthrang jong u naduh ba u dang rit ha kane ka por u la ïoh shisha, da ka jingkmen u la pdiang ïa kane ka kam. Te la ong ba shuwa ban trei, shuwa ba phin rung ïa kano kano ka kam nongsyntiat, donkam ban pynkylla ïa ka identity ka jong phi, donkam ban pynkylla ïa ka shnong ka jong phi, donkam ban pynkylla ïa ka ri ka jong phi, donkam ban pynkylla wat ïa ka dur ruh lada lah. Ban ïoh beit ban long kumba kha thymmai, ban kha thymmai da uwei pat u briew. Te ki Mossad ki la phah ïa u sha Argentina na ka bynta ban pynpaw sha ka pyrthei ba u Eli Cohen u dei u nong Argentina. Um dei u Jiw, hynrei u dei u nong Argentina. Te la ong ba la phah ïa u shatei shapoh Argentina bad la pyni ïa ka pyrthei ba u Eli Cohen u dei u nongkhaïi, u dei u businessman uba heh bha, uba riewspah bha, u dei u nong supply dien, nong supply furniture. Ha kitei ki por ki paidbah lane ki briew ki pyndonkam bha ïa kane ka, ki pyndonkam bha ïa ki dieng naduh ban shna ïing haduh ki shuki, ki baroh khoit ki jingdonkam ïing ka mut ba ki pyndonkam bha da ka dieng. Ym kum mynta ba ki la bun ba pyndonkam da ka nar, hynrei te ka por ka dieng ka long kaba ïa ïew haduh katta katta, ka dang bun ruh artat ka dieng. Ym kum mynta ba la slem lut ki khlaw, hynrei te ka por dang bun ba ki dieng. Te kane ka business ka long kaba heh bha. Te u Eli Cohen ruh la pynpaw ha ka pyrthei ba u dei u businessman, u dei u nongkhaïi dieng, u nongkhaïi ki furniture. Bad la pynkylla ïa ka kyrteng ka jong u kum u Kamel Amin Thaabet. Kyrteng jong u ym dei shu Eli Cohen, hynrei u dei Kamal Amin Thaabet. Ne u la ïoh ruh ïa u code name, u ong Agent 88. Lada phi type hapoh Google, hapoh YouTube, phin lap, mar shu type Agent 88 ka mih beit ka kyrteng jong u Eli Cohen. Te la ong ba u Eli Cohen u la leit sha Argentina kum u nongkhaïi, bad hapoh Argentina pat de u la ïaleh kumno ban ïoh rung shapoh ka Syrian Embassy. Ka Syrian Embassy, ka embassy kaba trei na bynta ki Syria hangtei hapoh Argentina. Te u la ïoh lad namar ba ka kmie jong u ka dei napoh Syria. Te dei na kata ka daw u la ïoh lad ban rung sha katei ka embassy. Ym tang katta, haba u ïakren bad kitei ki nong Syria kiba don, kiba trei katei ka embassy, u kren da ka ktien Syria, bad ka rukom kren ka jong u kumba nga la ïathuh mynne ka long thik kumba u dei u trai shnong jong Syria. Mynta ka la pynsngewtynnat shuh shuh ïa kitei ki nongtrei. Namar shu buh mynta kum ma ngi ki Khasi ngi leit kai shapoh Assam. Ngi leit kai shapoh Assam, ngin ïakynduh ïa uno uno u khar Assamese uba kren thik ka ktien kumba kren ma ngi khlem lait, long kumba u dei u Khasi, um dei u Assamese. Te ngi don ïa ka mynsiem ka jingsngewshngaiñ, ka jingsngewieit sngewjan ïa utei u briew. Te ngi kum ïathuhkhana, kum ïashongkai, kum ïaparalok ïa utei u briew. Te ka long kumjuh hangne ruh, kine ki nong Syria ba ki leit trei hapoh embassy hapoh Argentina, ki ïakynduh beit tang ïa ki nong Argentina, hynrei haba ki ïakynduh ïa uno uno u nong Argentina uba kren thik kum ka ktien jong, kum ma ki, uba kren ïa ka ktien jong ki, uba long thik kum u trai shnong jong ki, kumta ki don ïa ka mynsiem sngewjan, sngewshngaiñ, sngewïeit, bad kumta ki la ïalong paralok bad u Eli Cohen. Te ym tang katta, u Eli Cohen u ju khot, u ju pynlong party shisien shi taïew. U ju pynlong party, u ju ïalam ïa ki ha ki hotel, u ju ïalam ïa ki ha ka ïing ka jong u, u ju pynlong party. Ym tang ba u pynlong party, u da thied ïa ki, u thied ïa ki present, ïa ki jingai sngewbha kiba rem dor, ba rem dor, bad u ai jingai sngewbha ïa kita kiba trei hapoh embassy. Bad kumta ki la nang sngewïeit shuh shuh ïa u ba une u briew u long uba sbun, u long uba ïeit ïa ka jaitbynriew, u long ka kmie mo, u long uba ïeit ïa ka jaitbynriew. Te kumta ki la nang sngewjan shuh shuh, ki nang sngewïeit shuh shuh ïa u. Hooid, ki don katto katne ki bym sngewtynnat, ki bym kwah than ïa ka gift jong u lane ki bym sngewtynnat ban leit sha party, hooid, ki don kumta hapoh Syrian Embassy. Te ïa kine pat de u Eli Cohen u leh da kawei pat de ka buit. Hooid, u Eli Cohen ha u snem 1959, shuwa ba un, hadien u la join ïa u Mossad, u la ïathoh bad ka Nadia. Ka dei ka Nadia ruh ka dei ka Jew hi. U la ïathoh shongkurim bad ka, hynrei la ong ba na ka daw jong ka kam, ka jingdawa jong ka kam, u la don haduh 17 ngut ki samla. U la ïalang samla haduh 17 ngut kita ki kynthei kiba u ïalang. Bad kane kam dei ka jingmlien ka jong u, hynrei ka dei na bynta ka kam ba u pyndonkam na bynta kane kiba ki khot kata ka honey trap. Te ïa kine ki nongtrei jong ka embassy ki bym sngewtynnat ïa ka party, ki bym sngewtynnat ïa ki gift, u ju leh da kata ka buit ban leh da kata ka honey trap ban pynngat ïa ki lyngba kita ki kynthei, kita ki samla kiba u ïalang. U dei hok hi ba un ïoh katta ngut ki samla namar u long u briew uba biang, uba phit, uba jrong, uba i khan ka dur. Ki kynthei ruh ki ïa bieit ïa u. Te dei kane ka jinglong, ka long kaei kaei ka jingmyntoi bha na bynta ka mission ka jong u. Te kine ruh ki la ngat lang, ki la ïa long paralok lang bad u Eli Cohen, bad la ong ba jan baroh ki nongtrei jong ka embassy ki ithuh lut ïa u Eli Cohen bad ki ïa paralok, ki ïa sngewtynnat lut baroh khoit. Te la don kawei ka por ha kaba u don uwei u rangbah shipai uba trei ha katei ka embassy, bad u trei kum u rangbah shipai uba dei peit ïa ka security, uba dei peit ïa ka jingïada na bynta kine ki nongtrei jong ka embassy bad na bynta ka embassy hi baroh kawei. Te ka kyrteng jong une u rangbah shipai ka dei u Amin Al-Hafiz. Amin Al-Hafiz. Une u rangbah shipai, u Eli Cohen u la kwah bha ban ïalong paralok bad une. U la kwah bha ban ïalong paralok bad une u rangbah shipai, u Amin Al-Hafiz, bad u la leit tur sha u ban leit ban pyrshang ban ïakren ban ïajuh ïajan bad u. Te la ong ba une ruh, une u Amin Al Hafiz ruh u la sngew jan kat nang ïa kren, nang ïa shongkai slem slem, u nang ïa jan, u nang ïa ïeit, u nang ïa ïeit. Bad ka jingïadei jong ki ka long, la ïa long paralok haduh katta ka jing, u la shaniah bha ïa u Eli Cohen bad ki la ïa long paralok bha naduh kata ka por. Te hadien nangta u Eli Cohen u dei u nong supply mar ïa kane ka embassy. Naduh ki shuki, ki miej, ki drol, ki baroh khoit ki jingdonkam jong kane ka embassy u la pynbiang lut u Eli Cohen. Ym tang kita, wat kiwei kiwei jingdonkam ruh, haba phi don na ka ri jong ki briew, phi jynjar ban wad ïa kano kano jingdonkam. Phi donkam beit ïa ki local nangto. Te la ong ba ki ju khot beit ïa u Eli Cohen, u Eli Cohen ruh da ka mynsiem jingkylluid mynsiem u ïarap khuid kylluid mynsiem ïa ki. Te la ong ka jingïadei hapdeng jong ki ka la ïa jan bha. La don ha kawei ka por ha ka snem 1962 ba une u president jong ka Syria u la ïap kynsan, kyndit kynsan u la ïap. Kumta ki la phah khot ïa u Amin Al Hafiz ban leit phai noh sha Syria, sha Damascus. Bad ha katei ka por u Eli Cohen u la sngewdiaw khyndiat ba u paralok jong u u la leit phai noh shatei, sha la ri. Te hynrei ka long kumne ka bok kaba khraw bha nangta u Eli Cohen ba une u Amin Al Hafiz ynda u la shah khot sha Syria, u la shah jied man ban long president jong katei ka ri. Te haba u la shah jied ban long president jong ka ri, u Eli Cohen u la kmen bha kata ka por bad u la kwah ban leit noh sha Syria, ban leit trei noh shatei. Te hynrei shu u Eli Cohen u la shu ïakren ha ka phone, lyngba ka phone bad u Amin Al Hafiz. U la ïakren bad u la pynpaw khyndiat ba u kwah ban wan trei noh shatei, shata sha ri jong u shapoh Syria. Te mar kumta hi une u Amin Al Hafiz u la sngew ïeit, u sngew u shaniah bha ïa u Eli Cohen, kumta hi u la sngewthuh ba une u briew u kwah ban wan sha ka ri jong u. U la tyrwa syndon da lade, u ong balei mem wan ban trei noh shane shapoh Damascus, shane shapoh ri Syria, ban wan leh business shane ruh kumjuh. Ba ma u ruh un ïoh jingmyntoi bad ka ri jong u ruh kan ïoh jingmyntoi lang. Te u Eli Cohen u khlem da pynslem, u la khreh wut wut hi bad u la leit sha Damascus. Ynda u la leit sha Damascus, te ki briew ki burom bha ïa u, ki naduh ki rangbah shipai haduh ka sorkar, baroh ki burom bha ïa u namar u paralok jong u president. Te u la ïoh kabu bha u Eli Cohen ban dawa lane ban pan ei ei na une u paralok jong u, une u president, bad u la kano kano ka department kaba u Eli Cohen u kwah ban trei lane ban supply mar ïa kata department, u ju ong ïa une u president, bad une u president um ju kyrngah, u ai beit u Eli Cohen, kat kaba u pan u ai beit. Te u Eli Cohen, ka kam jong u Eli Cohen ka donkam bha ban ïajan bad ki shipai. Te dei na kata ka daw u Eli Cohen u la pyrkhat ba un pan na une u president ban ïoh ban supply mar ha ki camp shipai lane ha ki headquarter jong ki shipai. Te la ong ba u Eli Cohen u la pan ïa kata bad une u paralok jong u ruh, une u president um shym la pynslem, u la ai ïa kata ka contract ruh ïa u ba un long u nong supply ha ki headquarters jong ki shipai. Te hadien nangta u Eli Cohen u la ïoh ïa kata ka lad bad u la supply kumta, u leh hi kumjuh kumba leh hapoh Argentina, u leh hi kumjuh hangne ruh ba u ai party, u ai present kumta ter ter ïa kine ki heh shipai khamtam, ba u leh ban ïajuh ïajan bad ki. Te la ong ba u Eli Cohen na kawei ka por u la ïoh ïa kawei ka jingtip ba ka sorkar Syria ka la pyntreikam ïa kawei ka project ban den ïa kane ka wah Jordan. Ïa ka wah Jordan ka tuid lyngba ki Golan Heights bad ka poi sha Israel, bad ka wah Jordan ka dei ka source lane ka tyllong um jong ki khun Israel. Namar kane ka ri Israel ka dei ka ri shyiap. Te ki donkam bha ïa ka um bad kane ka wah Jordan ka dei ka tyllong um jong ki khun Israel, jong ki Jiw. Te kane ka sorkar Syria ka la pyntrei ïa kata ka project ban den noh ïa kane ka um, ban divert lane ban phah noh sha ka ri lajong bad sha kiwei pat de ki ri kiba marjan, kiba dei ki ri Arab kiba shun ïa ka Israel, ban den noh ïa kane ka um ba kan ym tuid shuh sha Israel, ban pynïap sliang um, ban pyntyrkhong ïa ka ri Israel. Te ka la don kata ka plan ka jong ki, ka la don kata ka project jong ki ba ka la ïaid shai shai. Te hadien ba u Eli Cohen u la bna ïa kata, wut wut hi u la phah jingtip sha ki Mossad shapoh Israel. Bad kine ki Mossad ruh mar shu ïoh jingtip shaphang kata, ki la leit da ki jet bad ki la bom lut ïa kata ka jingker, ïa kata ka jingshna jingtei jong ki Syria. Te kata ka dei kawei kaba kongsan tam ka mission ka jong u Eli Cohen, ha kaba lymda dei na u Eli Cohen, naduh katei ka por ka Israel kan jin da la duh ïa ka wah Jordan. Te ïa kane ki Israel haduh mynta mynne ki sngewnguh ïa u Eli Cohen na ka bynta kane ka kam. Te kine Golan Heights, Golan Heights ka dei ka jaka ha kaba ka long, ka dei ka Golan Heights ka don hajrong, ka dei ka border jong ka ri Israel. Hapoh ka dei jong Israel, hajrong kine ki lum, ba hajrong ki lum maw, ki lum ki don hajrong. Bad ki Syria, kane Golan Heights ka hap Syria, bad ki Syria ki ïoh kabu bha ban pynwit, ban pynshitom, ban pynshrai ïa ki khun Israel. Haba ki Israel wat ki riew paidbah ruh, haba ki ïaid lyngba kane ka them jong Golan Heights, ki ju shah siat beiñ, shah siat dusmon ha ki shipai Syria. Te ka long thik kumba long lada phi kynmaw ka thma Kargil, u snem 1998, hapoh India, ka thma Kargil India Pakistan. Ki dei ki shipai India ki don napoh, katba ki shipai Pakistan ki don najrong. Te ka long kaei kaei kaba eh bha ïa ki shipai India ban leit ban ïakhun pyrshah ïa ki shipai Pakistan, namar ki shipai Pakistan nangtei najrong, lada kin pyndonkam tiar siat ruh kin shu kawang tang da ki maw, shu pynlum tang da ki maw ruh, la mynsaw la ïap ki shipai India. Katba ki India pat de, lada kawang bom ruh ym kot, lada siat ruh ym kot, ym dei, namar hajrong ka long jynjar. Teng teng ki shu kiew, ki shu kiew tu lum sha jrong, teng teng ki sah miet shiteng lum ruh, lada phi peit ïa film Shershaah, phin sa ïohi ïa kata, kata ka dei jingjia ba shisha, Shershaah film Hindi. Bad ki sah miet ruh shiteng riat, tang namar ba kin ïoh ban kiew shatei sha Tiger Hill. Te ka long kumjuh ïa kine Golan Heights ruh, ba ki Israel napoh, ki Syria najrong, ki jynjar bha ki khun, ki shipai Israel ban ïakhun bad ki Syria, bad ki shipai Syria. Te la ong ba ki shah siat beiñ kumta, bad haba ki ong ïa ki Syria ba ki siat, ki pynkheiñ ïa ka ceasefire, ong ïa kita ïa ba kine ki shipai Syria ruh ki len beit, ki ong em, ngim tip, mano ba siat ngim tip. Te la kut. Te kane ka Golan Heights ka long crucial bha, ka long kaei kaba donkam bha ïa ki Israel ba kin ïoh ban kurup ïa kine Golan Heights. Te une u Eli Cohen, hadien ba u la ïoh ïa kita ki lad ki lynti ban treikam, ha kawei ka sngi u la sei ïa ka map, u la pyni ïa ki paralok shipai jong u, kita ki shipai Syria, u la sei ïa kita ka map, paralok peit, u ong nga kwah bha ban leit kai ïa kane ka jaka, nga kwah ban develop ïa kane ka jaka, u ong Eli Cohen. Ki shipai ong em, don ba lah. Kine shipai Syria em, kane ka jaka ka long kaba kyrpang haduh katta katta ba ym lah ban leit kulmar mano mano, lait noh tang ki shipai hi, kita ruh kiba don duty ha katu ka jaka, bad ki official lane ki, wat ki minister kim lah ban leit kulmar ha kata ka jaka khlem kam. Te u ong ka jynjar phin ïoh ban leit shatei jaka, la ong kine ki shipai. Te u Eli Cohen kumno kumno u la convince, u la pynngeit ïa une u president jong u ba un recommend ïa u ba un ïoh ban leit shatei ka Golan Heights, bad kwah ban develop, ban peit ïa ka jingdonkam jong ki shipai shatei Golan Heights ban ïoh ban develop ïa kata ka jaka. Te une u Amin Al-Hafiz, uba dei president, u la kohnguh bad u la ai ka recommendation ïa u Eli Cohen ba un leit sha kata ka jaka. Te kumta u Eli Cohen u la kmen bha bad u la leit sha kata ka Golan Heights. Nangta ynda la poi nangtei, u la peit thuh thik pa thik hangno ka jaka kaba ki buh ki tiar thma, hangno ka jaka ba shna camp, hangno ka jaka thiah ka jong ki, hangno ka jaka practice ka jong ki. Kumta ter ter baroh u la peit thuh thik pa thik bad une u Eli Cohen u long ba triem bha, ka memory jong u ka long kaba, ka long sharp, long kum ki khmat jong u long camera, shisien ba la ïohi la ïoh bat. Long ba stad bha. Te Eli Cohen u la peit thik pa thik mynta bad kumno kumno u ïoh ïa ka idea, u ong U tyrwa, namar u ong ban leit ban develop ïa kata ka jaka, ban supply mar ïa kata ka jaka. Te u la tyrwa ïa ki rangbah shipai, u ong, balei phim ïa thung dieng ïa kane ka jaka? Namar ba ka long ka jaka ba tyrkhong, kaba da shit ruh shit palat, da khriat ruh khriat palat. Ka jynjar bha ïa ki shipai ba kin survive, ba kin im ha kata ka jaka, ban trei ha kata ka jaka. Te une u Eli Cohen u la tyrwa ban thung ïa ki dieng eucalyptus, jait dieng eucalyptus. Te ba Khasi ki ong kumno, ngan hap wad shuwa, hynrei ngam lap. Jait dieng eucalyptus ki ju thung, u tyrwa ban thung ha kata ka jaka ha Golan Heights. Te kine ki shipai ruh ki la sngewtynnat, ki la sngewkmen ïa kata ka idea ka jong u Eli Cohen ban thung dieng. Hynrei ka jingeh ka long ba ki ong mano ban ai pisa, mano ban funding na bynta kata project. U Eli Cohen u ong, wa ngan siew ma nga keiñ. Nga wan khnang kane ka jaka ban develop, ban pynsuk ïa phi ki shipai. Katne phi trei na bynta ka ri. Kwah ban leh ei ei keiñ na bynta jong phi. Te ka pisa ngan ai ma nga, ngan fund ma nga. Kumta kine ki shipai ki la kmen bha, ki la ong to ngin leh ïa ki jingdonkam baroh khoit ban thoh sha ka sorkar Syria, ba ka sorkar Syria kan ai ka NOC lane kan ai ka order ba kin pyntrei ban thung ïa kita ki dieng hapoh Golan Heights. Te une u Eli Cohen u la shim hi ma u i kontrak, ai pisa hi ma u, phah ban thung da kitu ki shipai, wan donkam ban da khot nongtrei, ki don ki shipai, ki thung ïa ki shipai baroh ki jingdonkam na bynta ki ban thung ïa kita ki dieng, pynbiang lut u Eli Cohen. Te kine ki shipai ruh ki la trei shitom bha ban thung ïa kita ki dieng keiñ. Te ynda kumta u Eli Cohen pat de u la thung ïa kita ki dieng ha kata ka rukom ba kin long kum ki kynja landmark, kum ki kynja pinpoint na ka bynta ban pynsuk ïa ki shipai Israel ba kin, ha ka por ba ki hiar thma hangno hangno ba ki donkam ban bom hangta, hangta hangta ba kin bom. U la shna long kum ka map. Te hadien nangta, ha kitei ki por ka don bun bha ki jingïakajia hapdeng ki Israel bad ki Syria. Te ju don ki thma i barit baria. Kumba long ma ngi shane sha border mo bad ka Pakistan. I don ki thma ki man ka por, i thma rit thma ria, i don beit. Te barabor sha kine ki Israel, shipai Israel ki ju leit ban leh surgical strike. Hangno haba don ki lehnoh jong ki Hamas, ki Hamas ki don naduh mynshuwa bad ki ju rieh ha kine ki ri, ki ju rieh ha kine ki ri Arab kiba shun Israel. Te kine ki ri ruh, kine ki ri Arab ruh ki ai jaka rieh ïa ki, ïa kine ki lehnoh Hamas. La ong ba man ka por ki ju leit surgical strike kine ki Mossad. Ïa kane ka surgical strike ka dei kaba la sdang da ki Mossad naduh mynhyndai, naduh ki 40, 50 snem mynshuwa. Ka India ruh ka trai ka ïoh idea na ki Mossad hi ban leh ka surgical strike hapoh Pakistan hi, hapoh POK kine ki snem ba la dep. Te ka ju jia kha kha kane ka surgical strike jong ki shipai Israel hangtei hapoh Syria. Te ka la don ka jingsuspect na ka liang jong ki shipai Syria ba tharai don mano re mano kiba dei ki agent jong ka Mossad, ki nongsyntiat jong ka Israel, ki nongsyntiat na ka Mossad kiba trei hapoh Syria, kiba ym dei tang ba ki trei hapoh Syria, hynrei ki dei ki don ha ka rank kaba heh, ka rank shipai kaba heh lane ka rank hapoh ka ministry. Te kine ki shipai Syria arngut laingut ki la ïa discuss, ki la ïa kren para ma ki ba ha kano ka rukom kine ki Israel ki tip ïa katei ka jingden ïa ka um, ki tip ïa kine ki surgical strike ki ju wan, ki tip ïa thik hangno ki shong, hangno ki sah kine ki shipai Syria lane ki lehnoh Hamas. Te ka la don ka jingsuspect na ka liang jong ki ba don mano re mano, te ki la ïalum tang arngut laingut bad ki la ïa discuss shaphang kane. Bad ki la rai ba kin pan jingïarap na ka ri USSR, Soviet Union. Namar te kane ka Soviet Union, USSR, kaba dei Russia mynta, ki ïa ïeit bha bad ka Syria. Haduh mynta ruh ki don ka jingïadei kaba jan bha. Namar balei, ka Syria bad ka Amerika ki ïa shun thlong mylluh. Te kano kano ka ri kaba ïa shun bad ka Amerika, kata ka dei ka paralok jong ka Russia, jong ka USSR. Bad kano kano ka ri kaba shun ïa ki Russia, kata ka dei ka paralok jong ka Amerika. Te ki la pan jingïarap na ki KGB. Kita kine ruh ki dei ki intelligence agency jong ka USSR. Te ki la pan jingïarap ri KGB bad KGB ha kata ka por la ong ba ki long advance bha kine ki USSR ki ha ka liang technology ki wan beit shakhmat naduh hyndai haduh mynta ruh. Dei na kata ka daw phi tip, naduh snem 1962 ka USSR ka la phah briew shapoh space, phah satellite, ka dei ka ri ba nyngkong ruh ban phah satellite sha space. Dei na kata ka daw ba une u John F Kennedy mar shu tip ba ka USSR ka la phah briew, phah satellite sha suiñ. Ka John F Kennedy ruh u la dum daiñ, u la rai da ka jingkyrkieh, u la rai ba ka Amerika ruh ka phah briew sha u bnai. Bad ka la phah ruh ha u snem 1969, ka la phah ïa u Neil Armstrong, u Buzz Aldrin bad u Michael Collins ba kin leit, ki dei ki briew ba nyngkong ruh ban leit sha u bnai. Te tang namar ba ka Amerika kam sngewtynnat ban ong ba ka kham lah ka USSR ban ïa ki ha ki liang baroh. Dei na kata ka daw kane ka dei competition pdeng ïa ki. Te la ong ba kine ki KGB ki la wan shapoh Syria, shapoh Damascus, bad ki la wan rah ïa kita ki tiar, kita ki anti signal detector. Nangta ki dei ki kynja machine kiba lah ban kem ïa ki data kiba ïakren phone mano kumba leh mynta ka pom ki police lada ki donkam ban ïoh sabut na ka bynta ban wad, ban tip ïa kino kino ki briew kiba leh kam sniew. Ki ju tap ïa ki phone jong ki bad ki ju sngap napoh operation room te ki ju sngap. Te ki long tap ïa ki phone, ïa ki mobile kumta ter ter. Te kane ka anti signal detection detector ruh ka dei kata ka tiar jong ki USSR kata ka por bad la ong ba tang ki USSR hi ba don ïa kata ka jait technology kata ka por. Te ki la wanrah ïa ki tiar ki tum ki tam hapoh Damascus bad ki la sdang ïa kata ka operation jong ki. Kaba long jar jar bha, tang lai ngut, ar ngut lai ngut ki rangbah shipai bad ki KGB, ki official ki heh ruh jong kata ka USSR. Te ki la wad, ki la lum ki data jong baroh kawei ka ri, khamtam jong ka Damascus bad jong baroh hi kawei ka ri Syria. La lum ki data ba la ong ba ki la ïoh haduh 60 tam ki data kiba ki briew napoh Syria ki ïakren shabar ri. Ym tang kata, long ba mynta te phin ong ïa ka sorkar ba kan wad mano ba kren napoh India shabar ri. La bun, pyrthei mynta te la bun ba lem ba ki Facebook, ki WhatsApp, ki Twitter, ki bun ba social media mynta te. Ban ong ban wad ïa kata te la jynjar khat, la long ba wad ïa thunia pdeng ki ñiut, napoh ki ñiut. Hynrei ha kata ka por pat ka dang long duna bha ka technology ha kaba ki briew ki duna bha kiba kren napoh Syria shabar ri lane na kano kano ka ri shabar ri ban ïakren shabar ri. Te tang ita 60 ngut na baroh kawei ka ri Syria. Te na kita ki 60 ngut ki la jied tang ïa kine ki high official, kaba mut ki briew kiba shong ha ka position kaba heh, post kaba heh, la ka dei ha shipai lane dei hapoh ministry. Te na pdeng kita la ïoh 10 tylli ki data, 10 ngut kita ki data kiba ju kren na Syria shabar. Te la ong ba na kita ki 10 ngut ka kyrteng jong u Eli Cohen ruh ka don nangta. Te ki la pynkhreh beit, ki la pynap shlip jai, ki la ap lano ba yn don ba kren shabar. Te ha kawei ka sngi u Eli Cohen u la sei transmitter bad u la kren shabar ri, kata sha Israel, ym dei shano shano, sha Israel, sha ki Mossad. Te u Eli Cohen, la bun sien ki Mossad ki la shait ong ïa u ba um dei ban pyndonkam than ïa ka transmitter. Pyndonkam tang khat. Hynrei u Eli Cohen pat de namar ba u don ïa katu ka jinglong kumba ong naduh mynne ba u don ïa ka jinglong self-centered, ka jinglong self-importance ka jong u, ka jinglong sarong ka jong u, ka jinglong hangamei ka jong u. U ju pyndonkam wat arsien shi sngi ruh u ju pyndonkam ïa ka transmitter. Te dei na kane ka jinglong ka jong u ba u sa shah kem ha kaba khadduh. Te la ong ba kine ki Russian haba kine ki Soviet Union haba ki la lap ïa u signal, wut ki la leit shipai la ker pyllun ïa kata ka jaka sah jong u Eli Cohen. Te kim pat thikna ba u dei u Eli Cohen. Nga pyrkhat u dei mano mano. Ynda ki la leit rung ha kata ka jaka sah jong u, la lap ba ym don ba don ta, hynrei don tang u Eli Cohen marwei. Ba la lap u Eli Cohen u don marwei bad ka signal ka mih nangne bad kren sha Israel. Te ka mut ba la thikna ba u dei u Eli Cohen. Hadien nangta ki la rung shapoh, ki la kem, ki la bat ïa u, la teh ïa u da ki kynjri, la teh ha kari u bad ki la wad sha u transmitter. Ynda ki la wad, ki la lap ki tiar ki tar kiba bun, ba ki tiar ki tar ba pyndonkam na ka bynta ban leh ïa katei ka telegram, katei ka jingai khubor ka jong u. Te ki la wad sha u transmitter ban pynskhem ba u dei une ba ai jingtip, ba ai information sha ki Mossad. La wad ta transmitter ba kim shym la lap. La wad baroh kawei ka ïing kim shym la lap. Thik ha ka por shuwa ba kin ong kein noh, nai wad shuh, ïarah noh ïa u. Thik ha kata ka por u hap na jrong pyrda uta u transmitter, ba u hap thik ha uta u rangbah shipai. Bad hangta u la ïoh sbak bad ka dei ka la pynshisha thik ba u dei u Eli Cohen. Te kumta ki la kem ïa u, la kem ïa u ha 13 tarik jong u January, 1964. Te ynda ki la kem ïa u Eli Cohen, ki la pyntip, la bna baroh kawei ka pyrthei, la bna ki Mossad, la bna ka Israel, la bna. Te kaba sngewtynnat pat de ka long ba ka Israel ha katei ka por kam shym la kyntait ba u Eli Cohen u dei u nongtrei jong ki. Namar ba ki sngewburom ïa u. Dei na kata ka daw kim shym la kyntait bad ki la phah ïa ka appeal sha ki Syria ba kin sngewbha ban ym pynïap ïa u Eli Cohen. Ki lah ban set ïa u sha jingim, hynrei ba kin ym pynïap ïa u Eli Cohen. Te hadien kata kine ki Syria kim shym sngap. Ym tang ka Israel, hynrei ka America, ka England, ka France, Argentina, kiwei kiwei ki ri ruh ki la kyrpad ïa ka Syria, ïa ka sorkar Syria ba kin pyllait im ïa u Eli Cohen. Hynrei kim shym la sngap. Mano, ym don hi ba sngap. Da dei ka ri jong ngi ne ka ri jong no jong no, kin ym sngap. Te hadien nangta ha ka 13 tarik ki kem, ha ka 28 tarik ki sdie phasi noh ïa u ha khmat paidbah. Bad shuwa ba kin sdie phasi ïa u, la ong ba ki la, ka jingtorture, ka jingleh beiñ, ki bym lah shuh ban mutdur. Ki tyrsim baroh khoit la phut lut. Ka met jong u da ki dien blade suda, da ki dien shaot suda. Ki la torture haduh katta katta ïa u Eli Cohen bad ynda ki sdie phasi ïa u ruh ki la law lyngkhuid bad ki la sop da ki kynja placard, da ki kot khubor la sop ïa ka met jong u. Bad ha kita ki placard la thoh ba kane ka dei ka jingpynshim shitom na ka bynta uno uno uba wan syntiat, uba dei u Jiw uba wan syntiat hapoh Syria, kane ka dei ka jingpynshitom kaba ngin ai. Te ki Israel ki la byrngem ruh ïa ki Syria ba kim dei ban pynïap, lada phi pynïap ngin bom ïa ki jaka sah shipai jong phi, ngin bom ïa ki camp shipai jong phi baroh khoit. Kata ruh kim sngap. Hadien ba ki la pynïap, haduh ar sngi ki la ïeh ïa ka met ïap jong u hangta. Te nga ong ba kine ki Israel pat de, hadien ba la pynïap ki la kyrpad ïa ki Syrian, ïa ka sorkar Syria ba kin pynphai ïa ka met, ba kin ïoh ban leh don burom, ba kin tep don burom hapoh ri Israel. Ïa kata ruh kim ngeit, kim shah, bad ki la tep hi ïa u Eli Cohen bad naduh katei ka por haduh mynta ym don ba tip mano mano ruh hangno ba tep ïa u Eli Cohen. Ki Mossad ka Israel ka la wad jingtip, ka la ïaleh katba lah ban wad tang ban ïoh ïa ki shyieng jong u Eli Cohen ruh ba kin ïoh ban rah shapoh Israel ban leh. Ïa kata ruh haduh mynta kim pat lap. Te kane ka hadien mynne, hadien ba shah kem, hadien lai snem ba shah kem ïa u Eli Cohen, ka la jia ka thma kaba hynriew sngi. Ka thma ba hynriew tylli ki ri Arab kiba hiar thma kynsan kynsan ïa ka ri Israel. Bad ki Israel ki la jop ïa kane ka thma. Ki la ïoh kurup ruh ïa ka Golan Heights bad ïa ka wah Jordan ruh ka la dei ka jong ki naduh katei ka por. Katei ka Golan Heights ruh ka la ïoh ban kurup ka Israel namar balei? Dei na ka daw jong u Eli Cohen, na kita ki dieng eucalyptus ba u phah thung u Eli Cohen. Ba ki la leit ban bom thik hangno hangno haba u la kdew u Eli Cohen ba la thung ita ki dieng, hangta ki dei ban bom, hangta ki la leit ban bom kawei pa kawei bad la ong ba ki la phet krad lut baroh khoit ki sipai Syria bad hangta ki sa ïoh ban kurup ïa katei ka jaka. Te kane ka dei ka mission kiba khraw tam, ka Golan Heights bad ka jingden ka wah Jordan, ki dei ar tylli ki dei ki operation kiba kongsan tam na ka bynta ka ri Israel. Bad ka dei ka jingai sngewbha jong u Eli Cohen. Dei na kata ka daw ba ïa u Eli Cohen la tyrwa ban long haduh u president jong ka Syria hadien jong u Amin al-Hafiz. Lada jia ba u ïeh noh, u shongthait noh u Amin al-Hafiz lane u ïap noh, ka next sha ki president ka dei u Eli Cohen. Haduh kata ka jingshaniah jong ki Syria ïa u. Dei na kata ka daw la ong ba shu pyrkhat mynta jin lada u ïoh president u Eli Cohen ïa ka Syria, te ka mut ba mynta ka Syria ka la dei pura, ka la dei pura hi jong ka Israel. Te ka khlem jia mynta, imat kam dei ban jia mynta, dei na kata ka daw nga trai. Te haduh kata ka jingshaniah, dei na kata ka daw ki sa ai ka nam kum u nongsyntiat ba shyrkhei tam jong ka pyrthei bad ba stad tam jong ka pyrthei. Dei na kata ka daw u Eli Cohen. Hynrei kane ka jinglong sarong ka jong u, ka jinglong hangamei ka jong u, ka barabor kam ju long kaba bha ïa u briew ban long ba sarong. Wat lada u triem kano kano ruh, um dei ban sarong, bad kane ka dei kaba ym tang ki briew kiba isih ïa ka jinglong sarong, hynrei wat U Blei ruh u sih ïa uno uno uba sarong. Te shuwa ba ngan pynkut, nga don katto katne ki jingong khyndiat ba lehse bun na pdeng jong phi kiba tip shaphang kane ka khana. Te lehse nga kum bakla hangne hangtai, nga kyrpad ïa phi sngewbha ban ïathuh lem lyngba ki comments khnang ba nga ngan ïoh ban pynbeit. Nangta phin ïoh lehse don ki jingduna lane ki jingbakla jong nga ha kaban ïathuh ïa kane ka khana, ba don ki jingbakla hangne hangtai ïa ki snem lane ïa ki tarik, ki snem, ki kyrteng briew ruh lehse kum bakla, sngewbha pynshai lem lyngba ki comments khnang ban ïoh pynbeit bad ngin leh kham bha shuh shuh ha kawei pat ka episode. Kumjuh ruh shuwa ba ngan pynkut, ka don kawei ka jing, namar nga ïohi mynta ki khynnah rit naduh kiba dang shong klas, rit naduh klas 1, klas 2, klas 3, ter ter haduh kine ki khynnah ba la heh, ba la leit klas 10, 11, 12 ruh. Nga ïohi ki pynlut por bha hapoh ka mobile ba leh game, lane ba ki peit ïa ki videos ki bym don jingmyntoi ei. Te kane ka channel ka jong nga, kane ka video, kane ka jingïathuh khana ka jong nga, lehse kan wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta jong ki ha kaba kin pynïar ïa ka GK, ka general knowledge jong ki, bad kumjuh ruh ba ngi sngewtynnat ba hooid pyrthei mynta lada ngi donkam ban tip shaphang kano kano ka jingtip kaba ngi kwah ban tip, kum ïa kane ka khana jong Eli Cohen ruh, lada ngi search, lada ngi wad hapoh YouTube lane hapoh Google ngin lap ngin ïoh. Hynrei kaba eh ka long ba kine ki mih beit tang ha ka ktien Phareng bad ha ka ktien Hindi. Te dei na kata ka daw ba nga sa pyrshang khamtam ngi nongkyndong ki bym sngewthuh Phareng, ki bym sngewthuh Hindi. Ka long ka jingmyntoi bha na ka bynta jong ngi ba nga ïathuh khana sha phi ha ka ktien Khasi, ïa kane ka jingïathuh khana shaphang u Eli Cohen. Phi lah ban search bad ban wad bniah lyngba ki YouTube, lyngba ki social media kumba leh ma nga, bad phin sa tip kham bha shuh shuh, tip kham shai shuh shuh shaphang u Eli Cohen. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, thiah suk bad khublei, ngin sa ïakynduh pat ha kawei. Oh, shuwa ban pynkut sa kawei mo, kwah ban kylli kawei jingkylli na ka bynta ki khynnah rit, na ka bynta ki khynnah skul. Ba hooid kumba nga la ïathuh mynta hangne ba ka Mossad ka dei ka agency kaba shyrkhei tam bad kaba pawnam tam ha ka pyrthei baroh kawei. Kane ka long officially, ka mut ba ka la don da ka record ba ka Mossad ka dei ka agency kaba shyrkhei tam ha ka pyrthei. Hynrei ka don shuh sa kawei pat de kaba ngi shu tip ngi shu bna, unofficial, kaba ngi shu tip ngi shu bna ba ka dei kaba kham shyrkhei ban ïa ka Mossad ruh kata ka agency. Ba kwah ban kylli na phi kaei kata ka agency. Ïa ka kyrteng aïu kata ka agency kaba shyrkhei tam ha pyrthei, kaba kham shyrkhei shuh ïa ka Mossad. Te sa ïathuh ha ki comments jong phi bad ïa kane ka jubab ngan sa ai ha kawei pat de ka episode. Bad nga kyrmen ba phin sngewtynnat ïa kane ka jingïathuh khana jong nga kane ka por. Khublei shibun, thiah suk.